Ka jingpule na ka kitab umika kalendong ka baar record iway hadu san. Ka no ka long ka bashir kay ya kito ki basubit sniu haba gitia agentia. Maria shai minstep tang shuyo kabu kile ya kata ka jing sniu ka ba kila subun. Haba ki kwa linkha kishim la kashim yiki haba ki kwa ying kikni la kakni yiki. Kikni ya ki ying ki sem jong ki briu but ya ki spa ki hajar jong ki te kumta utrai uong ngadang mut dur pan pen lanot ya pi but pin om line pin om yo ya ker echu kata naba pin sakorden haban da suwan khad and the poi kata kaya ki briu kin surwai kin shi shapang jong pi but kin surwai ya kane ka jingrwai ka bakthang ngila jot na dong shadong utrai ulatho bad ulakni no ya ka ri jongi ula ai ya ka hakito ki ba la kemrau yangi tikumta un omdon manu na phi uban yo khindo ai hagata kasngi ba un ba te byang ya ka hapdeng ki pa jong utrai kaksien jong utrai kasam shipo katakhod iway hadu saw hinyo hadu pra bad khat saw Blei me yeng paji ko try Blei me buri yara de ha ki por janjar da kabakop ya ki rius new ki pensasti ye ki badok ai kin ngat ha ki jinriam pakila pnyan hi naba ki rius new ki kop yala ki jingkwan ubala lot utim bad ukenta ya utrai da ka man sarong rius new uong Blei umdan perwa satya kumne perkhad riu sarong kashintur jong u kadap da ka jingtla ka jingjler bad ka jingthok ha uthali jong u tang ka buts new bad ka jingbom man ushong ap thap ha ki shnong ha ki jaka kindong upenyap ya ki ba lui ki khmat jong u ki thap sor ya ki ba sniu bok Henry me yo I de shisha me yo I ya ka jingjan jar bat ka jing so sad but me kloi ban yarab uba rangli ubret yala de ha me na mar ba me ju long unong yarab ki khunswen ka gospel kat kum Matthews pokhuit klinong ka bakhat ar kat khor khat saw hado ar phuwei mar kumta ki pharisi kilami no bad kila leg yasilla ban penyab ya ujisu ula tip shiphang kane kumta ula ligno nagata kajaka bunba ki ba kila but yu ujisu bad ula pen ko yaki bapang baro bad u lakhang yaki ban yathu hano shiphang jungu kane ka pendep yaga ba u isaya ula yathu lupa hakmi ushakri junga ong utrai ubanga lajit kirpam uba i junga ya uba ngasngo bha e ngala ai ho u ya uminsium junga but pin bana ya ka hok ka ban la ha ki gentle om kirkan ne om kangshla om jam ha ki lenti sankin om kdia ya kha uba la khen om penlip ya u sai sharak badang me ding hadu ba the one lam ya ka hokka sot sha ka jingjob ki gentle kin kirmen ha ka kirteng jong u ka gospel jong utrai